Hadin ka artarik mataw benai. Kabade kasngi kan mau ni buram kerpang ya ki mesi malakhat no. Hagaba hasilong archdiocese la jurakhi malausnem haulum jingtep kalain khra cathedral. Bad hadin kani ki parish bad ki balang chnong ba pher kin sayo alat bandakhi. Yaka halaki jong ki jaka. Haga blok malki ya kini ki jengkan mau ki bai bathon ki balakhat no la yo ban pendep hak kasenterik upanai November arajar arpau tang deki angot kilingdo nang ta ki brother balakhat kerpang ki sister na Little Flower School bat katto kani ki dukhat ka committee balang Catholic malki bakan thup ye kilong kmi kilong kpa bat ki kon samla ya kamas bakhoi la permenta do Father Gerald Khongji rigat ka jingsaran lang Father Sebastian haswa ban sedang ya kamas la yo ya ka kentien lamprang no ba ikes nong kanri bad harian kamas kilingdo bat ki brother kila ala ban pendep ya ka jingit khu ya kilom jingtep jong ki pa do ngai baro ki balakhat no Hakaba na kalian ki bahing basam kila adep ban penkhoj bat bu lupa ya kisintiau bat thang biti. Yes ngap jar sipor ban terwai kini ke ben se malaklan no show blay ba kejing map kejing isnei kejengu un penkhoj yaki un sai khoj ya pap kesang jongki bat un pelong yaki ki babit ban yorung pura agata ke buram jong kejing long blay kejengu ringkat batu Tuong ini duai, kublai try kan rat uba sumar sukher gilai pau jentau bat uba pendiem ya ki banget hame. Tu pet ngau bhai kene ka kam jongi. Tu kerku kerdo yau neu lom jing tep. Namar hang ne ki wanja thaj bon ki met jong ki rem ngai. Adien balakot kalenti jing yem jong ki. Tu ai ba ka jing mi pat kin yo ka jing suk ba ka jing yem bam jukut. Lem ba ki men sim ba bha. Dau Chris utrai jongi. Amen. Ngalong ke jing mi pat ba ke jing em wong utrai jar ba ngai hanga un em wala daw la yam. Baru taw ba em bat ngai hanga unom yap lano ru. Ko try to is nay. Ko try to is nay. Ko Chris to is nay. Ko Chris to is nay. Ko kpa jongi ba neng kalong ko kuoy to teng jongi. Wan ki ma jongi kalong ko mon jongi. Ad ndo ko ba neng. Wai ni mata di bam jongi kola sasni. Kutumar giring kang jungi, kumangin mar kiblas ni wengi, bailan kami syakit penshoy, baik pulai jungi basme. Amen. Kejing pelibaning kong kelakran sepang kejing nang kejing start kejing tip iki buit kisap jong kene ke tengah ke babahan ke tengah ke bajanai ban yoi kilat kilenti baro ki baga jingim ke terwah ka nang bakan la ban pendap hok ki ke kamram jong ka klemle eke ke bapla kamut ban le tang ya ketahi kumba kalio pateng ke kerdan jong kejing long tengah ke jong kerdan jong kejing long kenthei reu kenthei ke jong Amdei maka kabala sedang ye kata ndrei kumbala bu ublei nadu ndain thai nadu kulong kuma kala kwa ben pendap tang ye kata bat kala pendon kam ya kilat kinti kat ki badon ha ge jingem kat ki bakyu i ke perthai kat ki bakya kendo ha ge jingem joka kala pendon kam ye kita kilat kilenti baro kumno ban penseiso ya kata kekerdan jongka kumbala bu nadu ndain thai kekerdan jong kejing long reu kan thai bat kekerdan jong kata kejing long tengah ke jongka kejing nang ban penyat ke jongka eki baro akaba kalanang ban kejit ya ki babha baro ki ba kejing em ke terwa
Hakata ke jing nang jongka ban penyat kentup ke jing janai bagi jing bha ke jongka. Hake jing puli ke baang yos ngau sepang. Kata bangim day Paulus uang ki Kristan kim day ki ba penlap met ilade hake jing dum. Kim day ki breu jong ke jing dum. Ngide ki breu jong ke jing syai. Bat kani ke reu thai kani ke tengah babha. Ese ha pereng ki baro jong ke jing yem ki bala ban khnyot ke jing yem jong ka. Bala dasha khnyot pat kan yu I tang ke jing khang lat. Ban kala jet lese ban perkhat kum wei kala jet ban im kum wei kala jet ban trekam kum wei ha ke jing yem jong ka ba ke jet ke rai ban yu I kilat ban yu ke ba yu I ke jing khang lat. Te den takadaw lese la yaro eka kum ke tengah ke bajanai ke tengah ke babha namar haka yu I ke ba Paulus Ukran ya kata ke jing yu I lat ke jong ka ban ya ke jing yu I ke jing khang lat. Ya ke jing yu I ke jing play ya ki baro ki ba ka yu I ek perthai ba ka dap da ki lat ki lenti ban ba ka yu I ya ke perthai ka ba dap de ki jing khang lat sudah. Tiga gospel ba ka penken mau ngi bangi don ne ka sap ka phong internal resource ke jongi aga bangi la ban im ya ke jing im ke jongi. Tiga lumlang na ke jing pule baro lai Yangi lakhot ban long kita ki bajanai ki babha ha ki jing nang jongi ban im ya ki jing im. Nginang ban im ya ki jing im ngidon ni kita ki external resource ki ba ka perthai na ki lat ki lenti ki ba ubleu la pun kup pun phong ha ka perthai barok ka wei kum nong in pendon kam me ka. Ba ngidon ya kham tam me ka ni internal resource ka badai ka sap ka phong ka jongi aga bangila ban pen khai ki barok. Bat baro kata ke jing pen kha jongi ke dei pang kumno bangin la ban le ya ke bangi yo pateng kani ke riu kan thai ke khlam le phlai ke le tang ya ke bangi yo pateng ban im ya ke jing im jong ka kum ke riu kan thai bat ban pateng yu kan jri jong ke jing im nama dei leng ba ke jing long riu kan thai jong ka dei leng ba ke jing long tengah ke jong ka bakala ban pateng yu kan jri jong ke jing im. But ha kata ke jingla jong ka ban peteng kunjiri jong ke jingim kalawat ikilat kilenti sabar bakala ti halade kilat kilenti baro ban penjanai yalade dakaba ka yo I ya kita gilat kilenti kane ke jing khot yangi baro ban im kumaka ban bun kam kum ki Kristan la khot yangi ban bun kam ba Paulus uang wat pen lap met yalade ha ke jing mudur ya kata ke jing Kesngi bakhadu jong try namar kesngi bakhadu jong try kadai kebangi kermen bat ya kata kebangi kermen ngin penur long hang ni bat kum kene kereu kun thai kebakhi kebaksat yangi lakhot ban long kita kibakhi kebaksat kibawat kilat pendon kam kilat bangin lep ha ya kene ke kamram ke jongi kebangi dewen pendap ublei kham ai kamram phlai yangi wai ke kamram ke banadu kulong kuma nadu andai thai ulai pateng le pateng ban long riu sen rang ban penne ban sai ke jing long riu sen rang ke jing long riu rang ba ban penne ban sai ke jing long ke kedan jo ke jing long khpa ban penne ban sai ke jing long ya ke jing khu jing kentang jo ke jing long riu kun thei ha ke jing long tengah ban penne ban sai ki baro ki ba ngi layo pateng kum ba kale kane ban pendon kam kilat ke lenti baro bau kenjri jong ke jingim undang yai pateng ngiero ngi pen ngi sngongo ikini kiman sim balaklat no bang yo I kata aga jingem jongki kidei ki balakhi ki laksat aga jingem bat ki lapendon kam ki lat baro bat la deiling ba ke jing pendon kam jongki ka lat ke bau bleu turwa hagita ki bakilong ki lat sabar jongki ki external resource lane ki long ki lat hapo jongki ke sap ki phong jongki ki bau bleu la pen kup pen phong ki bat baka perthai ka salong kumne kum baka long menta